Kashnong saulat bat kashnong nong rilong kidai kishnong ki bedang sa den habaro kiliang khamtam hakaliang ka surok ka badai ka bodlum ka yo ka kon jong ki paitba kitei kilai tili kishnong ki hap hapo ka mauthat draishan assembly constituency ka bala mikmat doba brolding nong seat hakini ki shipos nam menta hadin bala wanra e ka jingkli haki assembly constituency menshwa ki hap hapo jong ka mairang constituency Kasurok banlet sekite gisnong na kenrut kabalala ban penyo hakapor jinglong MLA uba Bolnes El Nongrum na ka skim PMJSY kalalong hadu kawa uming kabadon ni ka jingjlan kumba nriu kilometer tam AA. Katba na kate ka jaka ka banlet sekate gisnong kilayo banti ya kasurok kendo lengba na ka skim MGNREGA haka jinglut kaba saulak prapsan hajar tengka lengba ka mairang CNRD blog House nam Arhajar Arpo. Usamla scroll rani habakran hakilar pathai kibor kibala late syakate kasnong laong bakum uway ni kisamla kathanya ka kerteng jong kipajba nong song snong ukwa aboni I baka sorkar kanle AA na kabenta kate kathany khamtam hakaliang kasurong kabala kata bhai kipajba hakalate kawan khamtam ikibapang basitom. Usamla scroll rani ula kenturu ya ka sorkar ban penbhai ka surok na kenrot shan nong klau kane ka surok ka hap haki artli ki constituency ka kenrot nong sokma ka hap hapo jong ka mauthat draishan bat ka mau kara ka hap hapo jong ka mairang constituency kane ka surok ru kelas new sabapalan kinong song snong ki badon hakite ka thain saulan pathar shipya bat ka nong rilong kidai ki nong rem Henry namar ka jingbam dan ka surok kalabu yaki ha ka jing ka bakra wan penkit iki marrep ki jongki. Ka bakhamsem jinjar shushu iki te gi nongsong snong kalong ha ka por slam lada ka slap ki pajba kimla ban kam na shiliang sa shiliang ka wa uming namar kamdon wat tangi ka jingking ya kijan nalor ka ne ka wa. Kabah ki paiba jong kite gisnong ki haban samit ru hasiteng lenti lada dei ha ka por slam lada kimla ban kam ya ka te ka wa. Kajing ang not ki pajba kalong ladaw MLA ula ban pensna tangi kajingking doi ban yai kejat ru bakin la ban lej ban wan ha ka por liur ban laj na ka samit siteng lenti ha ka por liur katba umpat yo ika surong. Nidap da kajing su komen hakan dia sui da kajing ya don rekat dam jongpi kum ki sosial media bat harangkat da kajing saki bela kajing ki khmat ya ka ke ba na kaliang jongi kum ki nong sing snong pat kum ki dong ke than me kendu ya ne ka jing hak bai dei mat ka ne ka lenti ha dei ne ka surok nadu nang ne syadu sya nong rilong saulat ka ke ba na kaliang jonga kum u samla jong ka ne ka dong bat jong ka ne ka than kwa ban kran ne ban apil sya kita gi nong mi khmat jongi ba la kumno na kaliang joki kin sngau bhalam yak ban pej bat ya ban khmilam yengi namar ba nakaliang jengi ni dap da ka jing sngau stom da ka jing sngau jinjar khamtam hakalej hakawan khamtam habai dei ba kanti dei singkin khamtam bat gitu di mapang ba stom khamtam habai dei ba gitu di long tumi ki ba armet nakaliang jengi ni di site ya kit ya ba ya kena lenti kumba pipi mentan de na marta kadao na kaliang jong ini apil saya ki nomi khmat rane saya ki bor ki bahalor bala kumno ba kin pej ane kin khmilam nam ta jing ye kamala kaliang juni kum ginong snong ye kandu na kaliang jonga sai sin ngadap ka jing sukmen ke bakrau bat ngakit bok kit royang da ka jing poi jong phi bat da ka jing sakilang jong phi ya ne ka jing ba na ka liang jong ni kum ki nong snong ye kandu bat khamtam mathrai ba ka ne ka jing wan jong phi kan poi wat sadu ki kandong skor jong ki nomi khmat ki bedon hapo kan ka dong ba ka than jingi ke na kaliang jonga kum samla jong kane ka dong ka than ham kwa ban karen bun krin na kane por tang kene kinten ble disbon
Baba pelaban nyatu ingi kan ka halor kumno ka jing pi ong habe dei pelaban batai ba kan ni surok kalong ba ko ru kharam ga bomla ban yai kali ha ko porliur ba kalong ayu ka khamlong i ma ba sta ta Kani ka surok kay kong kamtam ha ka porliur. Kaba nakaliang jungi ngila ban ong wat ki trok kani ki pick up hapor ba swab ba ki mla ban yai nya nagalumti. Te ha juga por ki kali red lengi mla ban yakran habai David ki kali baher ki mla ban yak. Te de nomor takadau nakaliang jungi sim sitom hado kata-kata ban kit ban ba ki breuk bapang kamtam itu ki ba armet ni da sim dia hado kata-kata. kane ko surok na Madu kipor kiba ngadang kena bakla ka kelempat siang rong hoj sia mencuan kane ka surok ade ka surok klaung te kane ka surok ba ti mentan ba kade kum ka surok piludi kane kam de ka surok piludi rei nakale yang jong ngi kum ki nong sing sinong kiba don arbat lai sinong hane nilai cu ya le istom bala kumno bagi ya le da ka ketika skim sispas ni hoi kane ka ba mentan ba le hi dau kontrak ba pintre ya kane ka PMJSY ba wan nang na kenron te ka ba pi sha rum ka ba dan sambut kena kaliang jungi yang kena senang ni le ba de dah por jung no ne surok ka poi doang ni kane ka surok lada kat kum ka jing tip jonga malu malah yo la se kala bande ne ka laj ngai lawan ra nadi kor ba dang long MLA jong iba bernas lengdo nung kadang ngambek lah kadang ka surok te baba le se na kaliang jong ki nang nik mat phila ju ya kan du teng ne mi ki ba kin pet phai mat lem cha kane ka surok ka ba ki ong ba ki sim jing e hoi na kaliang jong aro nge laju lej mi pat laju le ya kendu ya keren hi ya minister namar ba haju por ngi de briu ki baju kersian bat ju ya trilang na entah jong i kena kaliang jong iro i ong ba ngan sale ba na leng iro ong hala det bu ka profesor ban le kan ne tang ba na kaliang jong ni pek hadu mentar empat dandak te ke ba pi ong le se ba ngi i ba ka election man ta ka lab jan ba le se phila ban ong ba ta ke jing demand jung phil se ban ong ba lada ye kan surok mla ban siang le se ke ka appeal ka ba fin ai ka ba kham e ken chu ka na kaliang jong bat kasur jong ki babon balang ki ong ba lak kumno ru ada kimla ban le da karong lane ban le da kano balong kampun suk pen bahai ba yo se ka por kam ma siu hoi ka por rong balong kot na kaliang jong kwa ban tren minister kumno i mukam bin pelem nam ta kin ki jaka ki ba kham hoi sia ma ban len na kaliang jong iru ila kular ba i ong ban yarap ne ban le hadiu benai ba khatwe larang bakla bat nadu tina pro kenrut na kenrut senesha rum pi yang turuk bakal surok kala sniu atau da be ba slam than kajing treru ka ba adang sipang hanrei tangkat tu kan ne lajot matharai ba na kaliang jong kontraktor dan kamban pek ya ketua surok na kenrut senesha imbieng kamar ba katoro la sniu hado kata-kata te sabat kowe yang kwa ban an ya keren la ne ngone thu ngone por ya ka surok mana de ndandu nang thina nang cloud shadu senesha kenrut te PEM ba ketua surok along tak tliu la khoro koram hanrei ka sim sistem hado kata-kata na de bengi yat kamtam de ki kali ki ba khamret te teng rai dawan ne stibat kari do tang si teng lenti ne tang si yu la asne marla tang khu te karpat na kali yang jonga hande por lang ba ka jumban jong phi ba ken poi sadu ki skor jong ki MLA minister jongi ha ka jo por na kali yang jong isar mel ba lang do ba na leng iru in ka ban pelam ya ka me kalenti rangkat bo MLA jongi